Ka National People's Party NPP kalapan kre syat ban pediang senyubha ia ka jingwan yeso ki MLA ka Kongres sya ka sem jongka menta ka janmit jong ka senginengkong. O Menteri Rangba Kejela o Konrad Kesangma o Badairu o National President ka NPP un sawan paino na rilum karo ban yadon lang ha ka jingilang pediang ya ki MLA ka Kongres hasilong. O Menteri Rangba un pli ya ka Rongjeng Model College menta ka step senginengkong bad hadin kani un sawan pai bet hasilong. Katkum ka khobor bayok lum kini ki MLA ka Kongres kidai u MLA na nongstony uba Gabriel Waklang MLA ka Mauhati uba Charles Marngar bat kalaru ban kentup ya u MLA ka umsning u Dr. Celestine Langdo u balapau kerteng la Shita Yotam menta ban lej yeso no baca ka NPP ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ha ka sengi thoding kala sospon ya arngut na kini ki MLA kata uba Gabriel Waklang bat uba Charles Marngar hadu Andrews Nem namar ka jingyedon jingyedai bat ka Sarkar MDA bat ka jingle ya kikam balong persya ya ka parti hanrai ke MPCC kadang map ya Dr. Celestine namar ba ulawan sya ka jingyalang balakhot ban yakren halor kani kakam kani karai jong ke MPCC kala pentikna ya ki hamsaya badru ya ka jinglet yeso jong uba Gabriel bat uba Charles sya ka NPP kumbalong menta ke Kongres kadon saungut ki MLA ha ka yingdot ba thau ain ke jela ban kier ya ka jingsha mat kerteng kum ki MLA hapo ka anti defection law hadu r slice that lani new percent majority kadai ka badon kam kabalong hadu laingut ki MLA hanrai ka ai kabal tikna kalong ba ka jinglet penyeso ki MLA ka Kongres sya ka NPP kanlong menta ka janmi ka Kongres kala persyang banbat ya Dr. Celestine Langdo kenang ban penap ya ki angut ki MLA ha ka an kan thiep seng lada ki kan thiep seng hanrai ka ai ka ban jia bat ka ai ka ban long ban man kan sapau shai shibit jamit ka NPP kala don at phu prangut ki MLA ha ka sem menta bat da ka jingwan yeso sa kini ki laingut ka jingdon MLA ha ka ne ka parti kan jo ya ka lai phewai ngut ka bala biang pura unumbar ban sensyar marwei ha ka sarkar ki khobor hamsaya kila sepriang ru koleng ki jaka bada ka jingwan yeso kini ki MLA ka Kongres ka NPP kala ban knino ya ka wai ka syuki menteri sarkar na ka United Democratic Party UDP ban ai bujli ya wai na kini ki MLA ka Kongres